Lapalat shisnam tam menta baki no yalam ka Hill Farmers Union HFU kila urge ki bor ka sorkar jela ban toket ya kajing sha penyap jong uba telmi talang uba na kashnong lapangap West Khasi Hills kat ba udang leit rap shala ka lengkha hendrai ki pulet bat ki bor ka sorkar jela kidang ngap jarjar hadu kini kisngi kani kajing menti jong ka sorkar jela halor kani kajing ja bas ngausi kala penlong yaki nong yalam ke HFU banit kaang bat lenyar na ka benta ka yeng ka sam jong ni unong rap hakit ndong skor jong ulat ka jela CH Vijaya Shankar Haraj Bhavan haka saw tarik jelew ban kerpat yu ban kener ki kiti jingerap shaka long yeng long sam jong uni unong rap hakani ka jinga kundo ya ulan kino yalam ke HFU kila odru yaki jing jong kinong rap ka jela na ka jing hiardor ki marep ki bakan thop ya using laterpat somret klau ki jhur ba bonjan kadba ki mahajon ki badie yakini ki marep hayo hahad ki kenting ya kador shasun beneng kinong bam haka jela ki lalanyar ya ka jing ki palat pot ki dor ki mur jong ki jhur hayo hahad kila odru ya ka jing krong musur babun sertap eki marep shwaban penpoy eki shakiyo kihan kini ki musur kila bo eki nong rap haki jing ban penpoy yo eki jhur ba kila dap on kinong yalam ke HFU kila kerpa di ulat ka jela ban yarap ban penpoy shakilengkha khnang ba kinong rap kin yo ban rap ban riang bun sin hakashisnam kila kerpa ru ya ulat ban hukum ka sorkar jela ban wanra ya ka suk kasan haki khaput Meghalaya Assam bat India Bangladesh khnang bakinong rap kin yo ban rap ban riang haka jing suk bat jing shngan baro shisnam kumjuru ban sam shikinong rap yaki central scheme kila kerpan hakani ka jingya kendo ulat ula khodru yaki director ka agriculture bat horticulture ban yo sngo yaki jing ud jong kinong rap ulat ula hukum yaki officer ka sorkar jela ban ai ki jubab ki basai shikinong yalam ke HFU yaki jingerap ka sorkar kalamang na kabanta kinong rap nakleng jungi mentagasngi hapo ka syatri jong ka Hill Farmer Union kepada ka sengnong rap hapo kini ka jela hi bro kawai ni lawan ban kendo ya u lat jong ka jela halor ki katu kini ki point ki bangi ngi surun kam ni ka jing tuklar lem jong ulat nak menta kimat kawai na kimat kiba ngi laya keren menta kasngi kadai halor kejing sya peniap jong unong rap angtai lapangap mensiam senam hakaba wene kinong rap jungi ulah sya peniap haka lengkha bat hadu menta nakling jungi jing sya ngila follow up bat ki bor sorkar nak menta ban yo ya ka compensation ya kijing yarap nam tau te unong rap ten rei shim padyo ngamut ban ong nakling jung ki bahing hasem jong te unong rap ubala sya peniap lengka hadu menta padyo ke ngek scam namar banangleng jong governor uang ba unsa tuklar hani ka benta ngek scam ba unong rap unyo ya ka hok ka ba udai banyo kawai ni kimat ki bangila yakran hakabedi bet kini ki scheme ki ba ka sorkar India ka don na ka benta ban pentri kam haka jela ka jongi kum kanuksa habedi bet ka PM Kisan ngila kerpat yu governor ban ong ya ka sorkar India ba kin ai jingirap ru ya kitu kinong rap ki bomdon ya ka jakala jong namar kat kum kene ka PM Kisan kat kum ka jing bu renti jongki kalong ba kitu ki bomdon ya ki kot kisla kin nomyo jingirap halor ka PM Kisan tenre ka jela ka jongiru ki don kinong rap ki ba shuai ki jaka kimdon ya kita ki kot kisla te ngi ong ba ya ki ba kum kita kinong rap ru dei banyo tenak leng ju ong ba ya kene unsa take up bat ki bor jong ka sorkar India nang ta hak kabede ngila ongro bangidon kam yaki awareness bana kaliang jong ka sorkar India kadiban pelong teh rei ngi sungu namar ba u governor ula khodru yaki officer na ka sorkar jela hak baki layadon lang baki ong baki jule yaki niki awareness program teh rei nakleng jungi ngi ong ba kampat biang kane ka awareness program nama ki bun ki skim jong ka sorkar India ki ba kinong rep kim patip bat lada ki tip ru kisu bena ya takas kim dari kim tip kumno ban apply kum kenuksa ban pendap iki form ban tho application kum ta ter te ngila stress ya kata bat nakleng jong governor ula betha ya ki officer ba ban de ban le ya kini om tang ban pentip ya ke takas kim henry kumno ru ban apply kenang bakinong rep kinyo ya ki jing mentoy nak kata ki skim kum kenuksa mentas ngi yo sko ya ke we ka skim ke baong har kheti me pani te nakling jungi hijing syang yim parlong aware ya kene ka skim te nang ne syakmat kum kini ki skim ngidi ban yo kum kanuksa kata ka sin khasi ki ong ba haman laki jakarep dei ban poi ten rei ka ba sngusi kelong haki jakarep ki jongi om yo
namar haki jakarep kijungi ni sushania baik hakamariang bat ni ngu bangidon ke jing ublei lokar kui ka jungi te henry ngimla ban penbiang yaki irrigation yaki hakapor telang ya ke baki nong rep kinla ban rep baro shisnem nakabenta kane ulat ulaong ba naklenjungi kum kaseng ngin sapha yikino kijaka kiba don kam yaki irrigation project te kene ka long ru syaka kubor syabaro kinong rep la kalong kibadai de khot jong ka hill farmer lane ki bom dai ru ba kin pha syangi ya kitu kijaka kibaki kiyoi badon kam ban penpoi na kaliang jong secretary un sapha syau governor badan burom kenang ba unyo ban tuklar ba ngin yo umbet haki jakarep ki jongi kata kas kim harket me pani kamut kumta nrei hadu mtang ngimyo de ngingin ye kun ye kane baki man lagi jakarep ki jongi dei ban poi te ki don sekiwei kuwe ki mat ki ba ngilaya keren bat lat ke jela te kum hakabaya dei bat ke jing hiardor jong ki marep ki jongi ngila yatho ba kadon kum ka kanuksa ke jing hiardor unsar ngi yatho bahwat ka government kelale ya taksi amasyur handring ngila ong bangiron kamru ya kiwei ki mar kum using kum slaterpat nang ta bat kiwei ki marem ki jur ki jap ki jongi kum biskot ru kum kanuksa hakapor bas dangmi ngiyo sanpau tingka kilo ndala khamslem poi hadu artingka te kum ya kinero ngidon kam ya kataka intervention scheme lane ke jing yaram nakliang sarkar jela bat kum juru nakliang joka sarkar India nangta hakabiadai hi bat kiwei kimat nak kum haka bahai bat ka border issue hoat ngila ong yu governor bala kumno un yarap ban pej ba kinong rep kijungi kindon haka syong suk syong san haki kaput la kalong hauput jong ka Bangladesh lane hauput usam bat ka Asam namar ladaka state government kadang don haka proses benia penbet yuta uput usam ngimkwa bakinong rep kindon hapdang ke jingya kajia lane ke jingya pechun iwei kat hadu bompat penbet uput usam kinong rep habro artli ki jaka ki jungi kim dei bandon ke jing syong seir ndai ke dei ban ya rep yerang de ke jing suk de ke jing kemen de ya kanero ngila ong yu governor baga don kam ya ke intervention ke jongu nang ba kenom don kono ke jing syong seir kinong rep hakini ki kaput